Kan ni kebomlong re. Tangan PTRUM wa kan grip. Pin ibor une ubar jela ubasang dukan hapo sor kiting road hajan kendailan hadin ba ukhasi jengi ulalai thit jing thit napo ka dukan jeng ulalai thit tayar utau bar jela sim laai kamar ha utau khasi bo la pin ibor dak ba pin I ka jing dam bat kiran main ya ukhasi jengi une ubar jela am tang bo syukran main na dukan henru la pen iru ya ka jing sngau bahe ya ka jing sngau sarong ya ka jing sngau khlain bor dak ba umi snan na ka dukan balik tur hajan utai u khasi jengi bat pin I ya ka bor dak ba u khnyat dak syadam ya utai u khasi jengi hapdang ka teka surak ba kiting road dan bok na kane ka jing ya pen ibor kumne lane na kane ka jing ya klumar klam dan pat kano ka jing jia ka bas ngosi henry na kali yang cuki break bedikit kia ya kum kini ki jai kam ya kum kini ki jai jing jia kilaj ban ajing senang ya une ubar jela ben takas ngi ka badai ka arab sautari ubnai egas usnam arajar arpaulai bar hakabai dei bakane ka jaka kane ka dukan hakaba une ubar jela usyang hang ne pilaban sakhi ya katai ka kerteng chokatai ka dukan kakerteng jangan dekat dukan kedai kata Mr. SK Dipak kabadai ke dukan di Tiar Yaki Kali Arsyaka.